ko para bangai baik hakanai kasngi lengba ka jingpule ke badengkong kumjuro lengba ke gospel ka khot ka were ngai phi ban pusan kumno ka bor ka jungblai kumno ka jingkur ke jing e ke jingkur khu ke jungblai kenwan hiar ahangi ngiteba ke jing e ke jingkur khu ke jungblai kidon rengkat bat ngi kumba mauhi ulakular ban ai kita gejeng kerku hangi hanrei mangi bat kum ki khon gejungu kum gejeng thau gejungu ngidon kam ban le ki ai khnang bangin yo pura ya kine gejeng kerku gejungu den mata gadau hagane kasngi to ken ngin pusan kato kane ki pon ki bangi layo naga jingpule banengkong khamtame naga gospel kumbang itip ujisu uan sekpertei bandon rengkat bangi kibreu bansong rengkat bangi da kebasim ya kadur kajungi da kebasim ya kajinglong breu kajunga kajungpi te hagane ke gospel romanta kesngi upan pau susu bau jisu u kwa ban yalong kawai bat kito kibreu kibadan hapreng kajing pang kajing sistem kamtame habang yui bau jisu ulej sha une ubreu badan kajing pang yang lengkut ngiti bakat kum ka an jong ki hakato kapor jong jisu ki badan kajing pang yang lengkut kimla banwan sha kasnong badan kibreu ki badan kata kajing kot kajing kia ka bapura ya gitu ki badan jingpang yang lengkut lasa kantai no na kasno ki haban sa jengai na kibru bat kibru ru habaki yoi ya gitu ki badan ga jingpang yang lengkut gitu ki bokoj bakhia kim sem la bat kim kuat ban lai hajan jongki na marketing yo kato ga jingpang kawan hap ne ka hiar pateng haki ki obet ikato ga jingpang dain mata kadau ki breu ki bu jengai yala de na gitu ki badan ga jingpang yang lengkut hanreng yui ujisu sem nyeu sem khen ya kato ka jingpatha ne ga jinghikai ka anjong kasnong ka thau hanrei usim yala de ban yalong ka wei bat kito ki breu ki badan jingpang yang lengkut khamtame mandagis ngi yui bo jisu let cha to breu nungkong na sabe ujisu habau yalong kawai badu tau breu badan gajing pang yang lengkut ulah ban pen koyo lada mau sem lej hau uto breu sem la ban ikendu yo jisu kapan pau syai bau jisu hakane kasngi lang baga gospel long ba ngawan nak banta jungpi dei na matakadaw ngawan sapi ujisu dalade ulej shaune badan jingpang yang lengkut dei na matakadaw ulah ban penkoyo ko hanmen ko para kana kasngilang ba kana ko point ujisu ukwa ban khod yang ayapi bayole se manga ban mapiru ngidon kajingbu jengai yala de na kiwei pat kibreu kibangi yesong lang salang hapo kasnong kathau bayole se ngiru ngidon kata kajingbu jengai yala de na ki hanmen ki para gijni hanreu jisu ong ba em kane kamdei ke bapha kane kamdei ke jinghi kai ke junga hanrei ngahi kai ya phi bama phi dalade phi dei ban lech sha ki wei pat habangi lech sha ki wei kin sayo jinge e jingkerku now blai kumbau ne breu badan jingpang yang lengkut habau jisu lech sha u walada ki wei kim lech hanreu jisu lech uneu breu uyo ya ka jingkoi ke jingkhia uyo ya ke jingkerku jong blai dain mata kadau hakane kasngi ko hanmen ko para ujisu ukhot wer yang abade pi we pai we bangi ngidei ban lek shaki we pat omdei ban ab baki we ken wan shangi hanrei manga ban mapi ki khon ke junglei ki balai yo jingi kaina ujisu ngidei ban lek shaki we ban wan ra ki jingi e ki jingkerku hanrei habangi i ya ka jing im bar ka jinglong ka jungi menta ki breu kana ka juk ka menta ngi bu jengai yalade ngi mitu wadia ki breu ki ba ngi yashong lang im lang hapo kasnong kathau badon na preng jingi yola se ngi mitu yala ki jong ki ba hinga sem jingi ho ngi tu ka dur khmat an rei ngi mitu ya ka jing e ka jing janjar ngi mitu ngim su thu su ngi mi isu ya ki kata ka jing long ba marwe jongki
Den mata kada hagan ngi ujisu khod wearing abade pi we pai we bato ken ngin mi nalade ngin lecture ki we baki we kin yo jinge e jingku lengba ka jing IT ka jing lengba ka jing jam jing system ha ki we pat kane kadai kamat pusan ke berengkong ka ba ngiyo anak gospel ka ba manta ka sngi ka ba arpat ujisu kwa yang abade pi ban hikai bawang bawat shania ya ka bor jong ubreu henry shania ya ka ktin ka jong trai shania ya ka ktin ka jong trai nama tang ka ktin ka jong trai ka bala banwan ra jingkela ha ka jing em jong pi ngi barong ngidip ngidan la ka jong ka jing em ngidan la banta ka baha ka bangin em kumukpa kum ka kmi kum ki kon samla kum ki kino ki kam ki bangi trei habang sim ya kano ka kam ngidon lagi jong ki jeng e ngimdei bansania ya lade ngidei bansania ya ka bor junga ngimdei bansania ga jeng nang ga jeng start ga junga marwei henrei ngadei bandon ka jeng sania ha ka bor jong ka kten ga jong blai kumang i ne obre bodan jing pang nyaleng kodro usania ha ka bor jong jisu den mata kadau uru ukloi persang kala kadiai ban lecho Jisu udon ka jeng shania ha ka ktin jong Jisu udon kata ka jeng shania ha ka jeng hikai jong Jisu udon ka jeng shania ha ka bor jong Jisu temanga ma piro ko hanmen ko para ngimdei bandon kata ka jeng shania halade kamtame ha ka bor jungi ha ka jeng nang ka jeng start ka jungi henrei ngindon kata ka jeng shania tang how try himarwei tang try bala banwan ra jingkela banwan ra kita ke jing e ke jing kerku ha ke jing im jonga ba jung pi nang ta pat ujisu udang hika susu yang ai ba de pi ngi dei ban don kata ka jing IT lade ngi dei ban don kata ka jing IT lade lada mangi ngi IT utrai klampep utrai unsawan ban wan ra jingkela ha ke jing im jungi ngimdei ban suang ba ngi don kam ke jing e ke jung blai ngab ya kata ke jing e jung blai ngab kata ke jing kerku jung blai claim IT yala de hau hadin ka jing shania jung e ktin ka jungu ngi dei ban IT yala de hau ka jing IT ka junga ka jung pi hau ngin sayo ya kata ke jing kala ha ka jing em ka jungi mat kum juru claim don ka jing kala ka bamut ngimla ban yo ya ki jeng e jong ublai lade hakano kano ka banta jong ka jeng em ka jungi klam don ka jeng kala ngimla banyo e ki jeng e ki jong trai ha ka jeng em ka junga ka jung pi den mata kadau nongkong na sabe ngidei bandon kaman sem ban pediang yalade bangilong ki breu ki baduna habangi pediang yalade bangilong ki breu ki baduna bangi layai laj na kitin ka jungblai ngidei bandon kata ka jing trang halade ban kelak bamut ne ban ino ya kita ki jing em barem jungi kenang ba ngin yo pura ya ki jing e ki jung trai ko hanmen ko para ha kane kasni token ngin IT yalade how Jisu ngitibo Jisu lawan rengkat bangi lawan sengi bandan rengkat bangi banwan ra kita ki jing e ki jing kurku ki bapura hanrei ngiru ngidon kam bandon ka jung shania ha ka bor jungu ha ka ktin ka jungu ha ka jung hikai ka jungu ngi deiru ban wan ai ban ra ya kene baro ha try balong ba ka jung IT ka jungi lang ba ka jung wan ra ka jungi ya kene baro ki e ki bangidon ha ka jung em jungi utrai un sa wan ra ka jung kala ha ka jung em ka jungi berkom juru ngi dei bandon ka takaman sem bandon ka jung kala ka bamut ban em ka jung em ka babaha ka jung em ka batmai ko hanmen ko para token ngini duai nginaiti na banta kine kijing e ha kana ka mas ka bakoi an yoro yo Jesus Christ. Amen.